Hello paralok, sa shisien biang pdiang sngewbha ïa phi YouTube channel. Mynta ngan ïathuh biang ïa phi ka khubor jingïakop khwai dohkha. Te ka ban sa long hangne ka taïew ka ban wan. Te nga ïa kane ka notice nga la ïoh kham slem tang ba nga la jum leit ban ïathuh lypa ha shi bnai ar bnai mynshuwa, hynrei ka sah long rim man. Te nga nang phah ban tip ha shi taïew shuwa ïa kane. Te kane jingkop khwai dohkha ka dei ka jaka dei ha Jingkieng Swer, mo Swer, Jingkieng Swer. Ba pynïaid da i Bah T.S. Lyngdoh, ba i dei i trai pung hi. Te ka don harud surok National Highway Mairang sha Kynshi. Te kane ka tarik ka long 15 tarik une u bnai ba phra 2024. Kata ka sngi ka dei ha ka taïew ban wan ka sngi ba saw lane ka sngi dep kumta mo, ka sngi ba saw mo, shuwa sngi Thohdieng. Sngi Palei, o, ka sngi Palei ngi ïa ong mo ha Khasi. Te ka por naduh 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet kan kut. Ka tiket ka long 1500 marwei. Te ka prize ba nyngkong ka dei 5 lak, kaba ar ka dei 2 lak hi, kaba lai ka dei 1 lak, haduh kaba khyndai 1 lak, 1 lak. Te kaba 10, o, ba 10 ruh 1 lak mo. Naduh kaba lai haduh kaba 10 ka dei 1 lak, 1 lak beit kawei. Te kaba 11 pat 30,000, kaba 12 pat 10,000. Kan sa don ruh ka consolation prize haduh 20 tylli, ka long 4,000 marwei. Sa haduh 20 tylli consolation prize ki don kiba 4,000 marwei. U pynlut hangta ka long ba 80,000 ei ei mo na bynta consolation prize. Te ki kali ki dei ban ïeng ha ki parking ba la pynkhreh. Kynmaw ki parking ki la buh hi mo. Ka por buh jaka kan long 2 baje janmiet ha ka 14 tarik bnai ba phra 2024. Ka por ban buh jaka ka long 2 baje janmiet mo, prem miet, na phai sngi kumto, ha ka sngi Balang, shuwa ka sngi Palei. Te da u Seit lane da u Rynwiang. On day ticket 2 baje janmiet ha kata hi ka por. 2 baje 10 minit, oi, 10 minit ïapher na kato jaka ban buh jaka. On day ticket 2 baje 10 minit, ryngkat bad u sticker ban buh jaka. Lada ym pat thied ticket ha ka por 2:30 janmiet, ngi hap ban weng noh ïa u Seit ne u Rynwiang. Ta te kaba ju leh hi, don kiba kham strict, don ki bym kham strict than re mo. Ym shah ïa kiba nabar shnong ban wan die jingdie khlem da ïoh jingtbit na ka shnong. O ki bar shnong ngim ïoh re mo ban die da phi don ngap, da don phi wieh, da don phi khwai, da don ki noh ki noh re mo. Khlem da ïoh jingtbit na ka shnong te ngam tip re kin ailad ne kim ailad, kin khim ka jna ne kim shim ka jla re ta te. Hap da husiar. Te yn theh dohkha thymmai kumba 11 kwintal, 11 kwintal 1100 kilo, kam da bun than re mo. Ha ka 2 tarik bnai ba phra 2024. Mut ka dakha la dep theh lypa mynta, shatei la don. Te ki number phone ki te ha trai la buh, sa pynheh ïa ka quality ba la jong kane video jong nga, khnang ba phin shai kdar ïa kitei ki number. Te kine pat ba phi i ki dur kali ki dei ki lucky draw mo, kim dei re ki prize. Kim dei re ki prize khwai, ki dei lucky draw. Te ki lucky draw ka dei ki shi ticket ki long 300, ba phi thied ar ticket pat tang 500 hi. Te ba ïa nyngkong dei dumper 10 taïar, kam dei re mo original, nga la sngewthuh ïa kata. U ki nga tharai ki trai kim sngewrem re kate. Wei ba ki pyllait hi ong. Lane ka pisa 10 lak. Da phi shim da ka dumper ruh, ïoh hi ka dumper, tang ba sa khon han mo, kynmaw. Lane da pisa ruh phi ïoh hi 10 lak. Te sa khon pat da ka Bolero, lane da ka brand new Alto K10 kawei. Lane da ka pisa 3 lak. Mo, kat kaba phi mon. Tang ba Bolero te tharai dei re original mo, ym dei re original tharai. Tang brand new Alto K10 hi. Te dang ham lah brand new Alto K10 la ngi ba duk mo ba. Namar brand new Alto K10 original price jong ka duna 4 lak, 4 lak hi. Tam ïa tharai, tam man leh. Te lane pisa 3 lak, te kham lah Alto K10. Te kaba lai pat ka dei 1 lak, kaba saw ruh 1 lak. Ka por jong ka lucky draw ka dei ar shiteng janmiet ha kata hi ka sngi khwai. Te don bok ki rwiang ba phin ïa ïoh ïa kane paralok. Te kumba nga ong mo nga pham pynbna kham hadien ïa kane namar don kawei ka jingkop khwai dohkha shatei sha West Jaintia Hills District, ka shnong Mynsngat Mawtha. Shatei ki ïa pynkhala, ki ai first prize dei da ka pick up brand new beit. Ym dei da kumne mo, brand new beit pick up. Sa ki kali ruh kiba bun ki brand new suda ki dei kiwei Celerio bad phra tylli ki brand new Alto K10. Sa ïa wan ha kata, kata pat ka dei 28 tarik u bnai ba phra. Kham slem kata bad nga kham pynbna kloi da ka video shaphang kata la slem. Auto la shi bnai ei ei. Te kane te ha u taïew ban wan hi ki sngi palei. Te khublei shibun paralok ba phi peit video jong nga haduh ba kut. Sngewbha wat nang klet ban ïa subscribe. Namar na ka por sha ka por na nga ïoh kumne notice ngan pynbna beit ïa phi. Wat la phim ïoh ki notice ha la ki jong ki shnong jong phi kim ban poi ban biah ruh. Khublei shibun.